ni kumjasan kana ma Presbyterian lo shiksha ni ai kuble fi baro ki hap ki barin kumjuri ki balasan ki ba plati ka por ka jong ki khanang man pet ikani ka program ba ban snap ka ktien ka jong ublai de hagani ka por ngan khat inong police dang in mes shani alang ho pa ba in pulin aktin ka jong ublai ban duai hadian ila da ishania ban puli ban duai nan karpat imes ba por len ho pa ba in ai hab dan jini ya special number Ashwa pangandway ngan puli na kita baning gong samal kanong kabakhat san karpat kabapuay kitin kibong kunyang ti usamal ulaong utray usmo phama ha kijing anyo thang bat kijing knya kiba kumbaka u ya tin utray hakmi kabako mo kakham ha banya kijing knya bat kabashash kwar banya ka kleng kilang somo tongway Kupa cuma bahat penengi nak cuma kena sini tertry jisu ban ayo yang me cuma rimbat cuma kena sini kita yo tertry ni ayo yang me tertry jisu ban nila penungkum ni tertry jisu ye bukuat kentang ke cuma tertry dan kat kini hat kita tertry jisu ba kek pun bahkan keren kan buat tertry jisu tu ay bakin pentlai kita tertry jisu kentang baca sekolah yang ke cuma tertry ba kek ba mungkin nak cuma tertry jisu tu ay hamil mencuri dong keren tertry ba insan aku bah kamat capring cuma tertry jisu kan yang buat tertry tu ay bahkan nong kacingkir ku ini kita snap ba kum juga pek dengan program tertry simpi ini iwe nak sini tertry jisu nama kini bar kata jisu man
Ngai ko blay i shania lang bila puli nak tien ke jong blay badu ila bo aki jingduai ngai ko blay ru imes ba koren mo pat iba ai ngi ke jingduai ke bapan kelma ngi ka no jisu i bigi de hakan ka step na kwa ban kan ha hakan ni ka step kwa ban kan ha deng jong pi shpang we shakri jong blay shpang Samuel fi hadu fila mantep ikan ka kerteng Samuel la ban shan hai ya ketika kerteng Samuel la ban shan ha Bible. Fitep kamut ayu ke kerteng Samuel kamut na utrai ngalapan ya uwi. Pada kata fila ban shan na ka kita beningkong Samuel kenang ke beningkong ke dekat ke ba laipo. Image is jong Samuel kan ilapan na ulay ya ukhuan mar indan ukhuan mar ulay ula juba ni kijinduai jung ibat ula ai i da ukhuan shinrang ba ila khat kerteng ya itai kunung da Samuel image jong Samuel ila kulan hau blay ba in ai Samuel shau blay ba bo Samuel un shakri blay baro kisni ke kerta jong ka jing jong u hatu fitep ki ai ki pastor ki di ki shakri ki jong blay ki bla let ban pule khnang bat ki la plut ka jing jong ki ban train ya lati kumno ban shakri ya blay ba fi yo i ki pastor ba ki phang ni ki tu ki clerical shirt lani ki tu ki shirt ki bayong ki badan de ya u kala ubale ba ang ka Bible ba yo Samuel ru lapun phang yo u ka effort linan ngadan kani ka dor hangne par hangne lai i ba kani ka keme jong Samuel kalet ban bo yo Samuel len bat uni u ramba ling do ha ka temple bat lapun phang yo Samuel kani ka effort linan kalong kum ka apron but kani ka designate yo Samuel ba uday khna lani student jong ili o pentbet yel die shaka kam ka jong ublay ban shakri ya ublay Samuel ula shang ha ka yeng ka jong ublay ban shakri ya ublay long thek kum ki pastor ki ban let ban pentbet yel die dan ki pastor ki shalet puli onda ki ladap ya ka graduation lani ka BA BCom BSc bagi salah ban let ban puli pastor nrai Samuel pa dengan ujor na do dang red ka Bible ko ang nadu udang kena mbasan snap ai ka kemeju ka let ban boyu ha ka temple beli kali ban boyu Samuel ha ka temple namar ba akwa bo Samuel un shakri ya blay hood ning kong ha bo Samuel ushang ha ka temple umes sila ka jong ka me ya ka yeng ya ka family nrai ukham it pat ya blay bat ka Bible ko ang bo Samuel ula shong ha ka yeng ublay bat ula shakri ya ublay kumjuru Samuel ulang kum ki pastor ban puli ban pentbet ya desh ka kam ka jong ublay hatu filaji iki khna ki basan snang ki long kiret ka no filak ban ye i ki la village ki school ki class KG khampam e philap ki khna ki badan ret ki ba dap ki kata kum Samuel hi san snang Fitep mano ba hikai pat yo Samuel ban shakri yo ublay uday u Eli badai orang ba lingdo basang haka temple but uni orang ba lingdo u Eli u hikai yo Samuel iki jing shakri yo ublay but Samuel unang shibon ki aka now u Eli hikai yo Samuel kumno ban duai kumno ban puli ka ktin ka jong ublay ba kidan de ki wei ki jing shakri ba Samuel ule haga temple Agoi kami la ong ba ublay ula krania Samuel ula khat yo Samuel baru Samuel la khina ka bathia bala mare sho Eli baru ong no hikai hafi khat yanga re Samuel re Eli ula ong yo Samuel em khona kham khat eme khile thia no ba kumta Samuel le thia no sa shi sin pat ba sur ka jong blay kalawan ban khat biang yo Samuel
But uni Samuel la khijat na kabathia but ole shau Eli la ongbiang yo Samuel Samuel kalam khat ya be de kumta ha kasien ka balai ublei la khat biang yo Samuel but Eli la sno thua ka ni ka por bo dei ublei bo khat yo Samuel kumta la khat yo Samuel ba la ong ali hang ye Samuel bet la da ublei khat biang ya me sa sien sa ong Grand putrai na bau syakri jome uyo sno berkum tau Samuel uladet tiapat basa si sien ka kusur ka jong blai ha sien ka basal ba khat biang ya Samuel baru Samuel ula jubab yo blai thik kum bahikai Eli ngatharai lada unang bahikai ya Samuel ngatharai unang nang kum no ban jubab yo blai unang nang kum no ban respond ho blai khat yo de namar ba udan Eli ba Samuel usanang kumno ban jubab ya ublay kabas mo si pat fitep uni Eli udan ki khon armot ki khon senang ki bas dakat hadu kata ba kini kin khan por yo ublay kim itho yo ublay ang ka Bible but hoat kile temple mana kasni kiru ki de ki lingdo aha ka temple andrai ki khan kai ki le kam kai ka kam ka jong ublay ka jing shakri yo ublay andrai adu ublay usngau tenan ya kita ki kena lani kita ki khon ki bale kat bamon la ka Bible ru ba usni Eli jumai la ki jong ki khon ju correct ki discipline ki hadu blai usngau tenan ki kime ki kpa ki bamla ban discipline ki khon ublay usngau tenan bat la ka Bible ba ublay ula bishar ya ka yeng jong Eli namar ba ki khon jong kim kongo yo kupa but paru aiman ya lagi jong ki khon but hoat uni Eli ulang ubriu blai bashakri yo blai tamba ka basno si kalong ba umla an pembe ki khon shumat menta findalet school shulna puli table ani multiplication ani sin like 2 1 ja 2 2 2 fiona 5 lane 3 hato kata de correct answer shumat kino hikai ru iklam correct mut imesru iet kumto nani imei pa kita di ka answer kim correct hado kata kalong ka basmo tenan kamlong ka basmo tenan kindan kiwi khana ki batte di ka answer kinang 2 1 2 is equal to 4 de mangiru kum ki khon jo ublai kum Eli ru de ken ban correct ki khon ki jong mangiru ni dei ban sha correct ki kme ki pa ki joni kabasno tenan pa chang Samuel kalong ba Samuel pat long kum kin ki khon jo Eli buat ya nuksa ka jongki Samuel pat ule bhavet ka kam ka jong ublay ka jing shakri but lakalong ka kam bantong lakalong ka kam ban sar ban penkhod ka temple dani lakalong ka kam ban yarap yo Eli kiran shimon ki kam ka jing shakri ha ka temple ban ong ba Samuel pat ule bhaye ki baro but haba Samuel ula he la ong ba ublay la pelong yu urang ba lingdo unong bishar unong yalang jong ki Israel ba ha jo ko por ulong ya thul pa blay long le thul pa namar uju ya snow ka sur ka jong ublay ba ublay ushat kran ushat ya tho ka ek on sange ya ka jat ben re Israel ba ya tho ek baro tang ha Samuel ba Samuel pat ushat ai ka khubor shau Eli la ne shaki khon Israel ba kum ta Samuel la long nong ye thul pa ublay la pen ko bor yo Samuel ru daga jimpen sles fite ba ko ka sni ki khon Israel ki la phat yo Samuel but kim kwa ban snapshot yo Samuel but ki la kwa ban yo no da kum ta ublay la ai ka bor yo Samuel ba un pensles ba la pensle yo way samla bukrten sol na ki jat riu Israel ba un long u beningkong do jong ki Israel but sol ulalong beningkong do jong ka jat riu Israel Henry ka basno si pat kan uni sol just ngap ya Samuel but ulong yad ka baman ka baman but unju shashwar ka no ka ba Samuel karen ha sol haka ba ublay persno ya Samuel nrei Samuel ha ba karen pat ya sol unju snap
But kani ka jingle ka jong sol kala kan susi ba yaw Samuel. Atu fitharai ba ublay usno tanat dan manumulo ben susi yaw Samuel. Akaway ka siyan ublay ula ong yaw Samuel. Samuel kini ki brera da kim snap yame mud kim snap yanga. Bala da ki kentat yame mud ki kentat yanga. But kung tao Samuel ula imbet ka jing ka penso bahayo play but ula continue la nila beteng bet man syakri yaw play. Ako way ka siyan ken la ong ba ladan ka way ka jat man riyo Philistia but kalawan nila tamak kendet ya ki kon Israel. But kini ki kon Israel kila led ban Maria siya Samuel ban kerpan uban pelat ki ban Samuel ula duay how blay but ublay ula jubat iki chinduay jo Samuel but la syo kita ki brave kita ki nasyun jon ki Israel do perthat bagi Israel ya lat yang but kila job ya kata thama atau film wa ban long ko Samuel mana pembuat ban long ko Samuel kaya jing kai ka bani yo na ka jing ka jong Samuel ka bani kong kalong ba Samuel ju bishar lane ju kudokti lane ju nyoben ya no hikai jong wadaw dan shibun ki jinguna wadaw eli dan shibun ki jinguna laban karek ikikon dan shibun ki jinguna re Samuel ju bishar ya no hikai Henry ula kokmu beti ke jigi kai ke jong ula bot beti ke jigi kai ke jong but dai na gani ka dawo ublay ushami ke jing snow bahaya Samuel but ublay ula dendring ka ula kurkhui ke jing ke jong Samuel ka ba pikan mau ke kon Israel ki reject yo Samuel pikan mau usol sideline bet ignore bet yo Samuel Henry Samuel but continue ni beteng bet ke jing syakri ke jong yo blay but le bhai ki kam ke jong baro ke jing syakri yo blay kisah dan ki khana asa yo ba haba kim dan parlo lane amdan bakrane ki haba ki wan jing seng ki thatno ba ki ang mai ngam kwa shu bane jing seng na mar bang amdan parlo ane amdan bakrane nga ha jing seng ngam kwa man le re Samuel long kum ta to anin buat ke jing long ka jong Samuel ke jing kloy jong ban syakri yo play bar jupap ya ke jing syakri ke jong wat ki brave ki reject syakri continue ban syakri yo play kabalai Samuel udan ya ka bor ban penslet bahaswa Samuel khalat na ka pertai ulada ban penslet i kena arit ibadai tangino up lang berat uladak ban penslet mi dai kena baru ngitit di kerteng ke jong baga kerteng jong dai kena David baru David along syakri bakrao jong play but uni David lalong ba mi ujli hada jaga ka jong Samuel sedang khat do pat ka point ka jing hikai ban yo na ka jing ka jong Samuel kalong haba Samuel uduai ublay jubab ben hamtu hi na ka benta jong Samuel ublay jubab ki jing duai ki jong haba khat ka pa di na ka benta ka jing pen kari Israel Samuel udai judge dan unong bishar bakhat do jong hajat ben Israel dengan nong bishar da se fila benong sutho nong bishar kamut kalong kilong kum kitu ki chief justice ki badan ha sarkar India ki badan ka bor ban rai ba Samuel uyo ta ka bor ban long unong bishar jong hajat ben Israel dan penkut ikani ka jingkan jong ada kentin mo paunang jong Samuel berkata kalong na pasyiti na kitab ka beningkong Samuel na ko bumay ka dukat ka basipau tukran na ba syakri jong ni uyosno badru naka kitab ka beningkong jong Samuel ka nong ka bakhatsan ka dukat ka baar ko hakami ka bakok mo ka khambaha banya ka jingknya bad ka basyak skor banya ka klen ilang so mo ada ong lang so mo buona fi finang sutho ke ini ki lang so mo akin phareng ki khat ki ram ke ini ki ram ki lang so mo ki de kita
Kibelang lani kita kibelang kibakan saitam. Ibagi siya ay jingkinya siya ublay. Reublay uang banya ka jingkinya, bad ka taka klen jingkilang songo, nakama ka jingko mo, bad ka jing siya skor. To ay naman katangi rugin buod ika nuksa ka jang Samuel, kaba ulabu ah padang jingi, to ay naman ikakubor ka nung ka jing kurkuyang ilang baro. To ay ngin buod ika jing hikay jang kita kipre kibangingi laban ito, kibangingi dan ka kontak man nakasi, kung kinahikay hapo school, kumiki kapa ka jingi, ibre kibangingi dan langman lakapor, kibre kibangingi dan ya kanika jing ya dahi kabajan, ngidan ya ka jing ya kendo man lakasi, ki waypak ki stranger, bangila kan shi iling bagi ki social media, ling bagi television, ling bagi kini ki celebrity, nginam buat example jengki, kamtam kani ka world of entertainment menta, kalong against ya ka Bible, buat ki entertainment hakini ki por, ki belong persya ya ka Bible, redo ay ng kam sa skor, ng kam ko mo ya ka jihikay jeng imay pa, badru ya ka jihikay jeng kinohikay ki jengi hati school, badah ki Sunday school. Do blame good kulangi paro. Asya bangan jangan duway na bentagi kena paro. Dungin kabrit ki kamat ki jengi. Try jisu to ay bukan ka jingkran ka jong pang Samuel kanong ningkong eka lesson yang akong kanong kran. Bakum juru iki happy barit paro. Bengin board ya kanuksa ba may syakri ujong ni ura embaro asya ka jingi ka jong. Aga kerten jisu mapan. Amen.